gini ke por saksi sempat nga wan Shafi baro gi bejupe ya gini ke program lang bagi YouTube ke banga ai Shafi mana ke Sunday but nga snow comment kata banga yo i gidon shibon gi brio gi viewers ki subscribe but haga ju ko poro nga yo shibon ki comments lani gi jing ai kublay na ki bobon gi brio but ki ba yo jingle khu shibon nga nget kublay un khu ya Shafi baro khat haga ni snil kumjo nga danget ba lingba jing duai lingba jing ikai ke tien ke jong play ki bangi ai Shafi mala ke por kane ga rap Shafi shibon ba fin snot ko ya ke tien ke jong try ha ka bangi emma ki ba komine ki sni ke ba khatdo fiu i ha banga krene ke tien ke jong play nam ne kanong rim ka banga kwa ngan ya thu Shafi banga ai ke jing ikai na ka bible ke dai nga kwa ba ki brio bar khat ki ba yo snow kena shy naga ketien ke jong try kena snot ho ya ga jaka ke bagian but bakena snot ho shy ba habangi krane ke ketien ke jong play ke dai bangi tay ke jinglaw men siu ke jong fi ba fin klein man yang agini ke sni ke ba khatdo ki balong ki sni jong ke jing shap ten ki sni jong ke jing arten ki sni ki ba pen klumari ke jing jong ki babon naga ta daw ke kameram ke jong na ne ban kran Shafi ya ke ketien ke jong play ke dai ban pen kup bor fi ban penkin atiar fi babila ban snotho nagni ga bible ka balong tang maka ka no rim bat ka jing shisha ga jing im jama ba jafi mentang sni nga kwa ngan kran ya ka wai ka khubor ka banganget bagani ga khubor kan nong ka jing toy ka kraw fi namar hakini gi sni hadian ba ngila haban shong yel bat hadian ba ngila do ya ga ban shakri u blay ko ba khatu ga ne tayo ladan palat benai neta ngala perkhat kumno bangan duai ban puli ketien de jong play ban snap ro do ka donot ka ego try u pen snau ha men sem ka ego play u kta ha ga donot janga ba puli ketien de jong play ban nga kwa ngani tho finga snotonat ban ong fi ang ne menta ga sningam kwa sho ngan focus lane ngan kren ye ga ju shi ga ju ba ka ta dai nganom kren satya ye ga jingpang nganom kran ne gene ga khlam ga bol ja ga ri ga jingi ngam kwa shu ngan kran ne ga ju chi ga ju ka ba ga kwa ngan kran ma ta ga sni ga dai ngan kran ne ga e ga ba yo ina ga bible ka e ga ba mun sim kho jong play un sale ba ga e ga ba play la kulari ga ta play un penda ba ka ba ga kwa ngan kran ma ta ga sni le sing nganom la ngan kran lut nrai ngan chu ai fi ga ne ga ktien ba ka kten jo ne ga jing kran janga ka ba ngan ai shi bi ga dai ngan kran shapang ga jing pin km to ma ga jong play lani kita ke jing trai no ke jong play ke ba khatdo ko ba unte haga ni ke pertai yo slap ba khatdo ha shwa jo ke jing rong no ya ke met ke jong trai ke balang ke nong le kurim ke balang ke balang ke bagen jam sim ba dai ke ta daw na kwa ngan kane ke revival ba kwa ngan punshai fi kindia ba ngan kane ke revival na kwa fin sno to ngan puli fi na ke bible ke ni ke po ba na ba puli fi na ke tien ke jong play na kwa fin la da fidan hayeng ban tho nga kwa fin shimi gini khat gilandong ngane yai snap gini ge jinkran shimi gini khat na mga kwa ngan pini fi na ga bible gini ge kran ge jat bi Israel bat ngana yai kham jinai khyat na gini ge jing lamprang haba nga kran shapang ka revival lani ge ta ge jing pin khit mai ge jong play lani ge ta ge jing the no ge jong play ge jing trai ge khat do ya ban pin khit em ge jing trai ka mu play bat ge ban pin em shibon ge breo nga kwa ngan puli fi na ga bible ye ji thul pa ka jaw ne prophet uba upetras ru ukot ye u ha ga bor ga pentecost ka yara ni ga protai ba ta prophet ude u prophet Joel la fi puli u prophet Joel na ga bible ukraina diam jong jing yara jong jing jat min Israel ba fi na puli ukraina ni ha ga rukom ka jong udiel ha ga ba ka jat min Israel kala shaba ma ki knyang ki ba bon jat ba adin nang ta ublay ukhat ye jat min Israel ba ukhat ye brio hu tu por u ong ne wang haglanang ka ba ar fin puli khat ba khat a jong kitab Joel ublay wang la kumtaru wat mentahi ong try pai shaga daga download baro ba daga jing sha jing it ba daga ba yam snosi kan ye ga download ta om ye jankut pai sho try play jong fin ba ulong ba ia ba ulong uba isan elam uba suki ban bital uba kan ga jing isnai uba kala ka ba mot na ga jing pen sneo we ba tip lawan pai ne un kala ka ba mot
Balun pensa ika jingker khu hadian jau warga jingker khu bam ba jing ayu di yang try ubau blay jau fi kani gani ka Joel uyo sngal no try hadian ba jak dari Israel dan hapleng jo jing Shaba ma ki knyang di bubun ki babam ki jak dari Israel ba hadian wei knyang hadian wei knyang ba na kwa ngani tu fi ublay hangi Ukraine ba ni prophet uang ika jak dari Israel pai shanga wan yang utrai kelak ka bamot pai show blay ba pinapuli na gani ka Bible nda habau blay Quran kumne uang pati gini kiktian hadian bagi beliau ila pai show try hadian bagi la kelak ka bamot hadian bagi la IT la ga ka jingam ba hadian ba baro kila penbet lot ila di khmat jong try u blay Quran pat kumne kitab Joel ko na ka ba ar ngan puli pi uang hadi khat ka ba ar pulai tu yasno ba hati pi ki khol ka sayan ba to lekmen u try u blay jong pi na ba ai hapi yo slap u bashua haga jing tang u biang ba open hab yo slap u bi u slap u bashua ba u slap u bakhado ha u bnai u baninko kata ka ka ktian ka ba ngakwa ngan kham kran ha ka por ka ba ngakwa ngan kran na ka singi dai ngan yalam ni pi sha ka Bible ha ka wei ka pinta na ka ktian ka jong blame rai kum ka jing lam prang kram ba bin sno to ngakwa ngan pen ifi ka ni ka bo Joel kran wang to ya sno ba pi ka khon ka sayan to lekmen na man try u ai yo slap u bashua ha ka por ka ba biang ba yo slap u bakhado ha ka jing tel ka ba biang ka jong try but people in the Bible and khat ba arfu prawang kan jahadin kata bangan theno bok yalo munsi malo do baro but ki khon chin rang ki khon kan thai jong phi ke thol pa ki the men jong phi ke ni personal jing personal ki samla jong phi ke ni i jing i thol pa but alo ki shakri chin rang but alo ki shakri kan thai nan theno bok yalo munsi ha ki ta gisni ya gani ka prophecy ka ba Joel Quran nani thui fi la ya thul pa do Joel but the khem jar ka por ga jamu kani ka prophecy ka khem jaru ana ka por ga jamu Jesus Christ ndai kani ka prophecy la pendak ya ka la pin pulini ki kam ju ki apostle ka nang ka ba ar na kwa na sedang na sedang la pin pulini ki kam ju ki apostle ka nang ka ba ar filap ba ka si Pentecost nda ba ka li shong tu ka kamera ka banan shispa ar pawat bara ba ka dwai ko mashipos ni bara din ba ka dwai u Jesus ula pa yo munsi ba khot chini ka putai but la tip ya ka gum ka Pentecost but na kwa na nang fi nda ba u hero munsi ba khoi ka pa du ka ki pat ba na ka tu shnong ki le lumlang baro but ki yoks go you jinduai but ki la on mere ban pe don't give a bang don't give a shoe kluma don't give a kren give a bon ki kam rai hagani ka por on the Bible puli na ki kam jung apostle kala nang ba ar ga khat sa ngong u Petrus u yang na ki khat wei ngot ba u pinjam la ga khtien ba u yitho ki u am ko rang ba Judea ba pi baro u chong Jerusalem de bin tem ya gane ba tu shashkor ya ki khtien jaba u Petrus u da long form u da skamba ha ba kuret na ma u te ya khtien ga job la na kwa ga fi ngaro ba ga kren na ne na kwa ga fi na kren da ga jintik na ga khtien ga job la ba ngan pin fi ka ga ba Petrus kren u Petrus u ya gani lani Quran biang ya gani ke kitab Joel kabang la puli mentan uong ini kitiruam kan kani baro kalau kitab bala ong da Joel no itu lepa kan jagi singi ke bakhado bo play wong an teno yo mensim halor the dog baro ki kunchin rang jopi bagi kun kan thai jopi ni thul pa barong nan thai mensim la do jopi baro bagi tu jing ai baro nanum puli khna manum slam sa puli mo phi shi ben ye ka ai ga bang kwa lan ong fi kani ga ja thek kumbo Joel yo thul pa but kanina jingi tholo paga ja hakaniga por hagabaga balang baninkom kala mat lani kala experience ka taga jinteno yau tau slap ubaninkom utau slap ubashua utau slap ublay ula kular antai kitab Joel but na kwa na thu evil bi pulini kitab Joel sa jisir namni kitab Joel na ko ba ar khat ba ar bulai uang na ba ai fi yo slap ubashua haga jing tau ba biang but yo slap but un panahab yo slap bi uslap ubashua but uslap ubakhado but dayna kita daw na kwa na fi uslap ubashua lani uslap ubaninkom ula haba ka kamera ka bahaneng but lamni nang to ka jing try ka to play ka ba try hado minta gisni but hagini gisni na kwa na fi kadang ka jing kular namni yo uslap ubakhado but yo ni uslap ubakhado ni tep ba un sa the ublay
siya kini pertai walit pet yang kini jingpang walit pet kren yang kini jingjah kini pertai menta kipa penuh mensiam ipi kamu beri jom play yang nang ne kadang kini yo snow ang spirit ke jangan kapang yo snow ang mensiam jangan kadai bau play menta hadian bagi beri gila dua keleng kari si jantia hadian bagi beri gila dua keleng pertai hadian bagi beri menta gila sedang banyo ibo Jesus Christ udah Messiah hadian bagi beri menta gila sedang i kaman pai siya ketian ke jom play na kuangan ni tu ifi na net bagadan ke jing sawa ka bakenjaman siam bau play udah ni kaman te hapo kani pertai sesian yang jing hap no kadang ni slap over khado but day na kita kadang na kuangan peni fi na kani Bible banda haba u Joel kuran kani ke jah but kani kala jah bau slap over ning kong la hap ngan repeat yang kita kadang slap over ngani slap over khado uba u Joel kuran umpat chula hap but ya kani ni up hado na tayo singi but ni dan ngai bagani kan jah haswa jo ke jing jar ba kan jah ke jing no yang ni slap over khado ngan kemen mga kuran kita naman ngayo snow ha ga no jola ngayo iya ka bakin jaman sim ba ngim duai minta tan na kadaw bangin light na kini jing pang ngim duai ka wai pa ni duai minta naman ni khmi nanti ya jing trai ka don bor ga jong play sa sin ngin yo i bisbon ni breu ni yo jing pene ngin yo i ni jing pang kan pet no habdian ka wan ni jing te no ino slap u balong ga jing trai ka kraw ga jong mun sim ko ha ni ka protai ngaslo na ngai ba Jacob uni u tho ga shiti ga jong wang ni ki ktem snap nan pule na ka shiti shu Jacob kada nang ko san na pin pule na khat ga nyawa naman kita tu sha slam ko para bangai ya hadu kita jingwang ga jong trai hakmi ubarak u akmi yang so ubakor jo ga khanda udayai abslam yu tanda uday priangi yang slap ubashua ban slap ubakhado ngakwa ifi bishong hayeng ki snap ki bangai ki priu ki ba angnuat yang jingtrai ga jong play ga bila duai bro chikata le si balong ni duai ni wa ki khmat ga jong play la ni up ngakwa ngin up kum yu nongrak uba up yu so ubakor jo ga khanda u up yu slap ubashua ba nga aingu yu play mentang ni dang up yu slap ubakhado hagabo play un daga bor ga jaw but day na ga daw knaman slam nga kon ngan peni fi ga ni ga bor ba pin snow to na ni ga tien ga jaw play ba play kulen hange ba un teno inu slap ba khado but habang nga kren ni ga revival nga kwa ngan peni fi ga Bible kat bala mentag ski nga kwa ba pin da snap hay nga namar kaiga mo play kulen ga no jonay ga tanga kwa ngan pin shay ni ga bor kaiga mo nga kwa ngan kren kasi ngan ong ne ho ngan kren ga revival ho ngan kren ni slap ba khado hare shap ngan elam fi ga Bible ka ngan kren ga ni ga bor ga dai khamun sin na nga tap ga ni ga Bible nga kwa ngan elam fi shi ga kitab ka jong u Ezekiel ga nang ga sa punyaw na du khat ga ni ko nga du khat ga khat ngan pule ba kani ga dai ga nga kwa ngan kren na ga si ba nga ngai bo play un hikay ni shibon nang ni bala ni mot kabanya ya how no slap hakaba un pen kai ga jing trai ga kraw na khwa na ong bi kabanga ngai u play un trai ga bor ga jao ka e ga bo Ezekiel Ukraina ni kani gan sa ja hakini gisni rin ka ga jing tul pa ka jo Joel but ngan kran na ga gisni na ni kitab Ezekiel kabanga ai kitang ka kumbala tho ni ga Bible ki ki papen kya na ga temple but dai na ga down na kran ni ga ga papen kya na khwa bangan ong fi ni ga bor kani ga jing pen kya kam kran tang ga kam kren tang yang met jo brio kani ga jingpen kya kam kren wa tang yang jingwet kani ga jingpen kya ga kren ya ga jing trai ka revival ya ga jingpen kya ga jong play kani ga pertai but dai na ga daw tung inu kren kani ga jingpang tung in kren ni ga ka ban sa pen kya ya ga pertai bro away but kata ga dai ga bangan pen fi na kani ga Bible da pi puli na ni kitab Ezekiel ngan puli siwa but ya sha ban ngan puli khamjra kitab Ezekiel na ko sa bunyo ka khat ka ni ko ta ta ka ogune kani ga jing itopao kani ga bu play puni how Ezekiel ko prophet but we done ka jing yo i ga jing snoto but na not ban ong Ezekiel yo i pa ga ga sa ja hagini ga snigi ba khado tangan puli fi na kitab Ezekiel na ba sa bunyo but ula ya lam ya nga pat sha ga jing kham jong ga yen te hakmi ki om kila mi no na pong plau jong ga yen shamingi na mar ka khmat jong ga yen ga lang shapang mingi but kita ki om kila tu no na shapo na ga liang ga sha kaman jong ga yen haga ba shatin na ga duan anda kumta ulay alam nga nagalenti jong khardap ka bashatay but ulay alam nga baro saudang nagalenti shabar sa khardap ka bashabar nagalenti jong khardap ka baphay shabang mingi te hakmi ki ong kilatuat nagaliang ka bashakama knang manum islam ngan chupuli ka way khat ayong ka way khat but ngan kran no jong kita khat knang
bagan pensai fi nama nga pune baro atuli ki kan chimpor fi igani ke jing itu pau ko Ezekiel uyo I hone la ra'yo usha ga protega bakin jamin sim uyo I ha ga jing itu pau jo uyo I ya ga yeng ga jo blai ga temple ga krau but now uyo I ga temple ga krau uthonge ba uyo I ba napo jo ga temple ga jo blai uyo I ka dan ga jing kersai kami ka napo jo ga jaga ga bakintang bagani ko na baga kersai ka tuat baga mi nagani ka yeng ka jong try ka tuat sakaliang kaman batchapang mingi na singam dan por ben krani kita na khwangan ni tuwi fi baga ka tuat chapang mingi finyo I na sukran kanya ni ka por bagani ko kan tuat chapang mingi kaya ka mingi ngani tuwi fi baro kita ki Middle East baro kita ki priyo ki bampat tip yo Jesus Christ kana tuat kana ka finyo I ublay ulpendap ya ka ega mulakran but dahil na kita ka daw nga khwangan panifi ya ka ni ka por I play on Yarab yafi bapinshai. Namar kaniga kabami nang ne kami naga temple kaniga hangni gadai ka ko jong jingtrai ka jong mungsim khoi kaban satuat shiga pertaya ni gisni. Bak na kwak nan sedang nang ni kaniga jingi kai. Bak kaniga kaban mingkong ka poin jonga kabaga snow try. Bak kaniga ka khlami nasura kaniga ka khlami na yaw na hat kaniga ka khlami namno kaniga ka bakentang ka balong ka jingtrai ka jong mungsim jong play kami naga temple naga yeng ka jong try kata ni jingi kai ka balingko la naga day ni bangin yo I ka jingtrai ka jong play siya ka pertay la naga day ni bangin yo I ba mungsim khot jong play utray ka bor hangin gisni nga khwangan ong ifi bagandang ka jing teno ino slap nga khwangan ito ifi uslap unum shuhab hangin ka pertay kanika wa mayam kaban tuat ya kini gisni kanum shumi namno kaban ningkong kan mi naga temple fi habang akran ni ka poin nga kwang anong fi ka ka po habang akran ni ka temple nga kran shapang ka jaka ka bangi shakli utra lada ka jing try ka jo play lada ka revival ka dai stang kanum stang na shabar kan stang na ka temple habang ang sedang naga temple kamat kan sedang naga yiem ka jong kibriu ki shakri play kamat naga yiem ka jong play kamat kibriu ki kit ka kam ka jong play kibriu ki yalap kibriu ki krane ka tin ka jong play kibriu ki shakri play na krane fi naga jinx no tho na ne na kintu na ne kumu priu jong play na krane laga jong jinyam na krane firu kala day ka pouring in tabang inyo I bala naga revival kan jano ang ni pertaya ka ege bula kular kanum jana bar kan janin kong naga yiem ka jong try but day Takadaw nga kwa bakum kinam yalam kum kit priyo ki banget ki jong Jesus Christ tungin dan gani ki jinx no tho ba mangab mapingi de ban mat no ig revival hagi jing jong ishimat kum ki priyo ki shakri utrai baginu ma pag revival kan ham shaban rengan sedang nangi ki badan nga yiem ko jong utrai ki balang baro ang ne shalom ki balang baro ang perthei tungin klet no I an ki kanan ni niam mi rukom ki jingi tungin klet no ya ga ba yakdo kti ya ga ba yakdo ba bishal priyo tungin klet no ya ga ba fet ka waipat tungin yo I bangin dan ka donot ka bayari ka bangin yo ino bangin te bandan ka revival ning kong na yiem ka jotro ai ki ting sang ka ni kisni kin ki ka bor ka jot play ai ki ting sang kinum klanyam ai ki ting sang kinum lang tang ka formality na ni ka ting na dukam ai ki ting sang ki ning kong ban yo mat ning kong I ding ma ni ka ka jot min sim kho ban ngani tu fi nan ta ka sistem ka ting tra ka jot play nan chi ni fi ka nuksa ka revival ka ba hab slab ka sni pentecost kakhlem sedang na ulum ala kakhlem sedang setia na shalom na shawah ka revival ka baning kong abo play te yung sima khoche ni pertai ka sedang na yiem ka jong try na temple mo berang na ka kamera ka bahaneng ha ka ki brio jong play chis pa ar ho ki sham ki yo mat makiling kong ni revival ka sa spread shaba na ka daw yung sikira bu yo I hange uyo I ya ka ktiem ka jong try uyo I hange utho hange ya ka ni ka jingyo I jong ba ka ni ka kakhlem mi nang no kami naga jaga ka bagentang I play open shy yung imi naga sngi baga yiem ka jong try na khwangan ito fi balay Solomon sa kreni ito kaktin haka kitab chronicle ka baal na manyaw bakhat sawam lala ki priyo jaga kama ki priyo ki bashakri yung play naga yiem ka jong play ki kala ka ba ki phay na kilinti paman ki duway ki wali ka kama kida phay shisha so try ka Bible ka ang uplay ang nan snow yung jing duway jong ki bat ngan
ngan pen kia igri gejaki kani ke ktian pen kia igri ngan itu bigan ke ktian ke bakran igri revival ya ke jing pen ki impact ke jong play ya ke perthai beragway play pen kia igri revival nga kwa fin ngai ya ke tak ktian na ngi ka banin kong ya ka point ke ngakran ke dai bo Ezekiel uyo ya ke ne ke kami ne ke temple nasnotana yu Petras buang ke shiti yu Petras ke banin kong na pen pune na kanang ko basaw na khat ke khat nyo fije ku Petras bukran ne wang la na ke jing bishar ke sedang na ke yin ke jong trai Ega banjai kita jebam kongo ega gospel. Na kuangan itu wat ke jing bisharo kan sedang ni kong na ke yin ke jong trai. Haga nu kom ni shakri yu blai haga yin ke jong trai. Kum nong ile ega kam ke jong blai. Daga nu dot not ni shakri yu trai. Daga jing mon ke kum nong ni shakri yu blai. Blai wang ke jing bishar kan sedang na ke yin ke jong trai. Na daga daw tongin shakri yu blai. Daga dot not ke bobek na maru blai yu i ke dot not jungi. Bangarang yam ni kat na ke dot not. Na kuangan au itu blai ula ban le ega kamba aga jing em ke jungi. Ban the ege ke banin kong daw slap ban the no ege bagan meet na ke temple na ke yin ke jong trai ngai ka jing trai ke jong play ke sedang na ke kamera ka bahan ke spread ke pertai berawai ndan jing pen sidam dan klam dan no bala ban penwet ndan jing peniap ndan no ka pen jenjar ke brio ka ban penwet ege ke wa em ke betul namar kan tu ke lang bat sa sisian ke ke wa em ke bo Ezekiel yo i haga jing itu pau kan ja haga beshisha haga ni ke sngi ke jungi bat ngan pen ifi nda haba Ezekiel yo i ya ke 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 bami ne ke temple betul na syapang mengi na galian kaman pipuli ne ke Bible ke khat ke balai kong haba utau brio ulami no syapang mengi lam baru sai tau ke kti jong ula theo je jar pro ula penyai nga ki ki bekat ke mat sola ula theo pat se jar ula penyai nga lam ki bekat ke khasio ula theo pat se jar ula penyai nga lam ki bekat ke singkai hadi ke tau ula theo se jar te galang ka wa kabangamla banya ling babu lo hanga ku khuan brio meyo iya kane kuli ni ke jingli Ezekiel fitin nam da Ezekiel yang aba uniu brio uba dan hanga jingi to pau udan usai tau haga ketiga jo but yang aba jangli ke ko bami ni ke temple but haro yang ne khat yo Ezekiel wang Ezekiel yar ne ko but na Ezekiel yar ne ko wang ngan theo shua bamenya daga jingli ku be jar pro kapamat ke jingli ko bakat tang haga mat sola ga jo hadi mulaya ya ga mat sola uthau se jar pro but now here che ne ko ukat ga khasi unga ma do jingli ko ga khasi uthau se jar pro unga ma ga jingli ko ba ga sinkai but uthau se jar pro upoi she ka wa ka ba umla ban jingi but ga kwa ngan ong fi kan ni ga jing trai ga bo play kwa ngi bangin snow to meta nanum den pon ngani kai ga ne ga chi ong fi uniu sai thau Shashkor gini, uniu sai tau ubang keren nang ni, uniu sai tau ubang play kwa, ngakwa bagani kana room siya dok no jopin na pen shaifi, kani ka waum ba em kanum shutuat kat siya bapai klumar chani siya pai, kani ka waum ba em kan tuat siya jaka kamada don ka jing tau, kani ka jing tau ubang keren nang ni uniu sai tau ka keren ni ka ketian ka jong play. Fi ngani thui fi lada Ezekiel umya chua ga she jar pro unumla satya baniya che sinkai un habya na ga mat sola un habya che ga khosi un habya se sinkai ban sola ban jingi but dai na ga ta ga kwang na fi banum slam ngan chipni fi ba nu sai thau ga tim ga jong play na ga ta ga kwang na fi ka jing trai ga shisha ga jong play ka revival ga shisha ga na wan kanum stang ban chu trai klumar ban chu pai klumar ban chu ya klumar ban chu jano ban ga brin chu da klumar em u play kwa ba uniu sai thau se chi sien un stang ga ban trai no mata ha gi gi ai mu you play brio jong play klang ga prei ren kan ga brio jong play ne shlong ni la hikai shisha ni ki tien ga jong play shi ga brio but na plen jingi shibon pa ki brio ga snow to ki tien ga jong play na ma gini ga wa o ma em na ga mi na ni thu fi kan ya ren kan ba ga tien ga jong play ya ga ta ga kwa fi na sna ba ka wa o ma em ga no ya chaba na ga tien ga jong play na ga ta ga kwa ga no fi la da kambiang ga jingi kai ga tien ga jong play ni gi la da ga tien ga jong play film sna to la da fi pani ga revival la da fi duwai ba ga wa o ma em ga jong play kan to la da khamdan ga jing thau ga tien ga jong play ga ba dai pin la bo min se ba man trai ka bo jing dong kan trai ka lenti brio ga bo so kan trai ba pinum la satya ga ban containing ni ga wa o ma em ka ban sa mi ni ga temple ga ban to ba ga ban klalong na ka ga klalong che ga wa
But day na kita daw nga yang lang ni ban kran shipi baro gi bayo sngau. Baga ni ga khtien ga banga kran ni ga dai. Ba nga nasnoto na pala ni ba u Ezekiel u habanya kat ko mutru site hau. Ba u site hau u dai ka khtien ga jong play ga jing em ga jingi. Day na kita daw nga shukran lang kat ni baga bum kum ga Bible ga kran shipa ga revival ka ong kum ni ga kitab sam la singalan na ni na ga sam ga shispa nyau ka khat ga bar ho u play wang ni ga khtien u la pha no ya la ga khtien u pha shua ya ga khtien. Ba u sapen khia i ga brio ba u sapla i ga brio na ga jing jong baro. Kata ka dengan nongrim u Ezekiel yo iri ko banu habban ya hang yo sai tau ka bamat ka nego kan tuat kat kum ka jinjinai jong sai tau nga khwa ka nong fi ka nego kan tuat kat kum ka jinyalop ya ka gospel shadow mentag ka ktim ka jong play ka ne bandro ai ni lop klo ya ka nego ktim ka jong play namanda ka ktim ka jong play ka lek hashwa ka wa ma em ka na wan kan tuat ka ka ktim but hanta finyo i kanan ka jintray ka shisha ka jong play ya ka ba on sweep on nyak not bar khat ka bam shisha ka bor jingdum ka nong dan bor finyo i ka bor jong play kan tray yang nang ni ka jinshin ham mangan kranifi malagi singa krani ka ktim ka jong try malagi singa ai pa WhatsApp message malagi sandi ka krani ni ne ba ka kwa ban pin pau ngam kwa setia bangan pin ev bangan nang kran em dai na snot ho no try ba ka dai ni ka ban pai ka ktim ka jong play ka dai ni ka ban yalap ka ktim ka jong play ka dai ni ka ban krani ka ktim ka jong play ba ka ni ka ktim ka jong play kan rung malaga khliu kan rung shiki jagasar kan rung shiki jakanong kendo kan rung shiki waipa ki bridge of like la kren ba ni ka ktim ka ki kren kan rung kalang ba na khwa na pi agan rung shiru shiki ba kot ka kendo ai ki bridge ka kren na ki YouTube ka kren na ki jingpen long bar khwa ki badan ha ki si jingstan jong ni ka media na net ba ka ktim ka jong play kan lek kalang ba na ba ka ktim ka jong play kan lek kalang finyo i ni ka wa o em kan tu ba ba ka tu maka ngani tu pi kan le i ni ka kam tong ni pa na ka Bible ni ka por ka Bible ka ang daw na dak tell you sai tell ka alam ka wa ka ba he ka ba Ezekiel la ban chini ba nga kwa na fi ni ka por blay kwa kum tai ngi ba ni tu ba ni ka ringkat ba jing sno tu ka tim ka jong blay ba ni ni ka wa em da ba ka tu ka alam ka wa ba na ba ka poi ka wa ka Bible ka ha ka khat ka ba nyau ti ha ba ka phai pat khmi la dan bun ba e ki diang ka wa ka wai ka liang ba ka wai pa ka liang tu la ha ki ni ki ki mi no na ka ri mi ni ka tu asu chega araba ba ki na tu chapa ka duriao chega duriao kan ki ya ki ba mi no ki ni tu ba ki an pen ba kan jati bo kun ja jing thau ba em ba ro ba jai ha ki ta ka ba ro chega ba ki wa ki tu un em kan to an long ka bun ba ki billion ki do kha na man ki ni ki ki poi chata ba ya ka ka duriao an pen ba ni an pen kya ba ka ek ba ro kan em ka chega ba ka wa ka tu na kwa ngan krani ni ha ki ni ka po kani ka ka mami na ka temple ka kala he nda hadien ba kala hera ka jaka ka ba ka ktim ka jong play ka na ka ka kala ka wa ba na ka wa ka pa shi ka duriao fije be ka duriao ka Bible wala na ngamdan po na ai di khat Bible na ngan chipin i finale ka duriao barapor ha ka Bible ka kren chapang upan lang ka kren chapang jad pen rio jong ka perthai but hangni ka ktim ka jong play on kan jabo kun jajing thau ba imbaro ubajay lani ubada na po ka tu duriao haga jaka baro shaka ba wa ka tu un imkan but when long bun ba billion ki do kha ma ki do kha ka ba ka kren japang ki mensim ki ba kodor ngani tu ibu jisu ay petras melang unong tong do kha mental plong na unong tong brio ka ba upni sariya mi do kha ba brio ba ka kwang ang fi ni ka por ba bor play kwa ingi min sno to ba hangni ka ni ka ba Ezekiel yu i wa kani ka wa kan tuan shi ka duriao ba kun cha ba jai ka man ubada na po ka duriao kun cha jing thau baro ubala jania baro ki badana tu ka duriao ubala jania pimte ki brio menta ki le jania ki brio ki la jania ba ki jing kor dia ki brio la jania ba ka pop ka la sanshar ka perthai ki jing le prusha ka la sanshar ba ki brio ki la klumar menta dan shu ba sno to ki jing kran ben blai ka jor ka la dan stang ka ba yap ki jing le prusha ka la dan ka ba khla sida ka dan ka ni ka perthai na dong chadong ni ka perthai ka la khla ba mi dan jing em shu da jing trai ka jo brio shi met mla shu da jing trai iwei barang kam dan jing mo shu da jing trai ka jo iwei artli ka jing shakri kam dan jing mat na khwa ka ni tu vi tong in duai bam dai da jing trai jing in rai ngin duai ba kan dan da jing trai ka jo ni ka wa em ka ba ka bor ka jo min sim khot ba ba ka yar ka ni ka na ni tu vi tang shi sim ya kan sar le point ba kan pen em ya baro ki ba janya kan pen phai ki tu ki brio ki ba dan ka jing je se ka pa kan pen lai ki
brio na jing di drugs na jing di kya kan pen phai ki no panya brio kan pen phai ki brio ki jinjar ki khuslai kan pen phai ki brio kan le ka kamba pipuli na ni tin ke jong play ko ti ki ni ki kin pai shata bat ya ka jong ka duriao on pen bha bat ka ek baro ka ba ka tu ka ni ko kan im ngas no tanan ek da khte kat shaka ba ka let ka ni ko wa em ka ba mi ka temple la ga ya kendo ba ka no ba yap kata kan im le bat nga khwa ka no fi ka ni ko pa twin dua ya kata tungin agnot bagin dua ya kata man ta ni kisni nda mo play pa ni ka jing trai ba le phim tip ba da jing dua ya jopi da ka jing yang jopi da ka jing sa jopi o play un pen mi bang ni ko na ka temple kan mi bang ka jing trai ka jong play na ki brio jong play na ka yem ka jong trai na ki ba jaw man na ki ba yam na ki ba pai donot ba kan da par ka ni ko kan to ba kan let ka duriao kan let ka pertai ba ki kan jabin rio baro kan pai jo trai ki nang mane play thao kan bread ki play thao ki ba persha play bar khakin sham yo trai na manu play thao ya ka beneng na ka ben thao brio klen thao ya ka dujak na ka ben thao brio na khwang ni tu pi thao ya ka dujak na ka ben thao setan nam ta ki ksoi kwa ba ki brio ki na chi dujak ula le ayu jisu bo ni ap ka tingfna ba ka jing yap jong ko le ba biang man siu spa ya ka pertai bra ko ba ka sa man ta ka dai ba ki brio ki dan kam ni snow ki tin jong play ba kat ba ni nang kren ki tin jong play ling ba ki media na ni tu pi ka step kata kata menta ha ka ba ni yo man kren la ba ki media ki brio jong play shi ki we ki ri shi Europe countries shi ki we pa ki ri shi dai sha po Middle East klang ka pertai menta ka tin jong play ka ro ba na net ba ni tin jong play na ka rung ka lang kan pai ka po na ka bo play pa i ka wa o mem ba na ba ka to chi ka jaka ba ka tin jong play ka pai na ni tu pi dan ka wai ru ba ni ka kamla dan pen em kamla pen kya ai ka ni ka tin kan ai dem sim ni fi ki bedwai ai ka ni ka tin kan ai dem sim ni ki ba shakri u play to ni dum sa ko ka ni ka lockdown to ni dum sa ko ka ni ka long tang shi por ka ni kan sa ko na kan sa ko na la na ngiang shi sha ban duai ba pin se yo i ka jing trai ka ba khra o ka jong play na yang nang ni da jing kman nga kran nang ni da jing ai nga kran kumong u Elijah yo Ahab mareklo nga yo snaw ni ka jingkul husla kat ba ka pineng ka shay ka shit ndam dak bansla hendre u Elijah pa ka skor ka bakin jaman sim ula don ka jing sawa ka mo yo snaw nakita ka daw debet wa ka kitab sa suk kita ki brio ki ba yo snaw ni ka jing sawa ka ba snaw tanat nga nakwa ka ni ka por ba pinang ban yo snaw ha ka skor jo piya ba piduay kaya ni fiki dam duay kerpang nga kaya you fiki ba yasad ka ni ka por you fiki ba kaya ni ka tin ka jong play you fiki ba agnot ba ni yo i ka jing try ka jong play I pin your snow no menta. Ya ka jing sawa ha ka bakin chaman sim. Bagin your snow no ya ka ta jing sawa ka ba shisha. But ngin sa yo I u play un pa in slap. But kan ga wa em kan toy be ka bor jonka. Nan pin pa ye kan ga tin jong playing ni pule ter ka ba ka nga ha ka toy chi ka duriao baro badan an to on em. But ka ba ka on pin khia lut ka man kan wan ga jing pin khia. Kan ni ga jing ka rival kan wan ga jing try ga jing khia to my jong play. But ka khot ka ba sipo ko kan jaru haba kinong tong do kha kini yang jam joka na do engineer do eneglan kan long ka jaka no jar ki do kha jo ki kinong la jat jat kum ki do kha do do yo ba ki ba bun e nga kwa pin yo snow ni ga tien ni ga snow tan nga kwa pin kre la pai ga jar jo ka ching ala pin kre la pai ga jar ha kini gisni ka jar ga nga kren ga nei kum ba kren ga ba do ka kren ba ka jar ga nei ka ching bread ga gospel ha ka ban shimno ga brio na ga do yo jo ga pop ha ga kini yo ban pai jo try tungin pinyari ka to no chingi tungin yo i sho bjnai tungin yo i ga ching try ka jo play ga ni gisni nga kamen nga long excited nga ran jing yo nga ran jing nga kwa ba nga yo i ga ni na mga tip ba kan kin sa yang kinong tong do kha ha kini ki duriao baro ba pinyo ikin me ki do kha ki ba hala ga jat ng Bible kamon baro gi jat do yo ne shu tang Jew ne shu tang kinong America ne shu tang ki kat to ga ni ba Africa ne shu tang India ne baro ga India baro ga protect baro gi jat ki brio kinyo snow yaga gospel but kinyo ya yaga ni ga wa omem but baro gi pai jo tra na kwa ba pipuli ga Bible snap bai na ngan pini kani kindiat ga dei kabang snow lango abang puli ga kin ga jo tra pinapuli nang ni ga baru ka ga kat cha ga ba ga kana to chi ga duriao baro khat ga badan to ga ba yap kan im an pen kia iki jo ga duriao kinong tong do kha kin yang ba kin to kin tong i do kha ki bana ga jat pa ga jat but ngani to if in ga balu ka ang ni giktin ka wai ka bang kwa bangan pen shai fi ne ka bang la da duai ba ngala da wat da ga jing snotho ba u play u kwa yangi ba gin snotho i ga khat ka ba khat wai pet wa ni giktin henrei yaki jakakti
Henry yaki jaga kiti jongka. Bat yaki basa jat jongka. Anam pembaha. Wangono on aitino yaki hagamlo. Aslam baha ngala puli yoni ada ki pol snam. Ngala perkhat kam jeliu ini kitin. Balai try bagani ko ko mami ne temple kamla like shagari ko jaka kaba langti. Balai try kani ko kamla ban tuat haga jaka kaba long jat. Ngakhwan kani thu fi uang pen ban aitino e ka hagamlo. Ngakrani kani daga jinket kli daga jinsno thu batan jaman sem. Fimtip kani ko ka kran jabang ka jintrai ka jong ban sem ko. Kani ko ka kran jabang ka waba ka jong ka jintrai ka kraw ka jong play. Banda haba ka wan gani kan pen kain lot ek ban khat jing pen ya brio ka jing pen ya niam jingi. Ban nga khwa ngani thui fil bi pulin ni ka ang tang ya ka jagakti ban ka sa jat kani ko kanam la ban tu kamla ban pen khiaro. Fitip ka jagakti ka mana yu. Ka sa jat ka mana yu. Bon pen jong fingam dan pon dan peni. Hanai ka ega bang sno thu mga ganai. Ka jagakti ka theo ya ka jaka kabam tu. Kabalang aju. Kabala shusa ang tuwa jo la bonsnam. Kabam tre setiaban tur. Kabala shulang kumjo shikumjo ba kabam lang kabam tur. Kabala lang setang ka nyut kenyer ba kabala lang setang ka jabo. Kadan setang ka tu ka sarang nar kabala per hajrong ka Kabala kalalang ka jat ba nga kwang anong feel ni ka por. Ya ka tu ka jaga kti u blay wang ka ni ka wa ka pami ni ka temple kamla man lay man pen kia. Balay na ba ni ka ka karen jong ka ni ka malang swift. Katuat bat katuat shikman lana filang stagnant lana fi yang ju lana pim tre ban tuat pim lap ni ko kamla ban tuat dai na ka daw yang ni nga kren da jingke kle tungin pen kre le tungin kan ther ki jing na niam jingi tungin kan ther le ki rukom jing per khat jing tungin num ni met ki jing trai ki jong play da jing sno tho brio to jing mat tungin ni boy ki tim ki jong play ba ki ko wa na ka tuat nga khwa firu fin tuat la ha ko play trai do min sim khot wat num ni met wale kang ai fin tuat lang nama balai bapinitran pentalang hagata ka wa em ka ban sa penkhia ai gari ba jat ben re hatrai la fi yang ga jaka ka balong kti la fi yang ga jaka ka balong stagnant la fi yang ga jaka ka ba sakot ba ka balang jo finu i ga nom to na kran fi ga shakri u play ki jing shakri play baro agari ga jingi ai kandan ga jing kta ga jo play ga ni gisni bangin bread i ga jing snau baro tugin duai ba habo play try try kat ka ba meman tot kat chaga ba mekwa try I need a flow. I need a thought lang magay They bangin drive mangi gani They I can drive finish ka jaka ka baday. But tongin sa aga jaka ka balong kti. But ka balong stagnant. Nga perkhat ingin ktiyan ka baong try ka baong ni utry wang yaki jaka kti bani ka basa jat nganong la setiapan pengkia. Kani ka kan la pengkia. Kata ka jaka ka bamtud. Sa kaway ka wang ni. Ya kani ka ba sa kti bani kani ka ba lang jat. Nga flabong play wang on aitino eka gamlo. Nga ngoy play mga snow to eka kaktiyan. Mat nga nanget baga ni kaktiyan ka dan jingiday baga bagan jaman sim. Lada ka nuko jing shakri. Lani ka nuko jing lang jogi brio. Kiba snow to yung play na kibam tre bani tuwag lang. Nga kwapin singa bahay ka ni kabang snow to nagaktiyan ka jong turay. Lada film flow lang magiging revival. Kan pwede po magiging ganun lang ang api feedback kan tuwa na shikman. Ano yung play yung EFE? Un AFE yung kamlo. Fito kamlo. Lada nga kren na ganing kapado. Kakren siya pang gajing penkia agajing siya. Na mapinapuli ang kitab kajong kisiyam. Finlap ba u Elisha habang na ikakamba. Lada finpuli na ganing kapado. Finlap ang kitab kisiyam kabaar kalunang kabaar. Fin pulina bikhat bakhat kanda ka on kilang ba kashnong kila on haw Elisha hakming ikarpa ime yagani ka jaga kashnong kala ka itna kumbaw yo i kundra jangan ka ka basniyo ki kinda ka balinki kadang ni ka jaga ka ki shong ki yo i ka itna ka mariang ka itna ka jinglong ka kinda ka itna ndrai kadai ka ki ki ka bamlong mandi ka sniyo ka kinda ka balinki Elisha wala mga well kill to my But bo daga melo ho but kila walam yu uhu
Bat ula let siya bami ki bat ula bet ika taga mlo hangta bawla ang kumniyo ang try. Ngalapan bahay gini ki kanon romsyo nang taga jingyap na niga jinglengki. Kung talapan bahay gini ki adu gini kasni kat kung kakitin u Elisha ka mula kren. U Elisha u siyam naga mlo. Haba gini ki gibadan ang nekim kya. Haba gini ki ang negi lang poison na si. Kini ki ang negi di kabamlong di. Kakendaw kakelalengki. U Elisha u siyam naga mlo baru bread ang kiyo bat nang tanang tu kiyo ya kelan di bagi lengka barok i pentor. Bat u semrai naga mlo. Bat ngani tu ipi haba bread naga mlo kapeng kia. Ngakuang anang ipi kini ketien ka ba u Ezekiel u yo iyang ni. Uang ini ketien. Segi jaka ketien bat segi jaka ki basa jam. Kani ka kanam la bantuan ndain IT ka gamlo. Kabanga perkhat mga kani ka pon kabanga snotho na ketien ka jong play. Na ayo you play ba play usnotho sibone. Ka kam ka blue kam dai setia ka ba pencak kani ka blue kani ka ba penbaha bat snap hai kani ketien. Ka blue ka ba ar ka kren. Syapang kajing penkhod ka purification. Lada kanugano ka jing shakri. Kinugino ki priyo. Kaba mituit lang ba kini revival ka jing try ka jang mense bakot. Uplay on yalam niki siya katay ka jaka hagaban IT hagamlo. Kamlo kaba kren Japan habakilan mlo ka kren Japan ka jing penkot. Fitip kini ka kien penkot ini ka ba kren ngamot banang makin ka jing ka bakot. Handa kini ka purification ka ba kren ang ni ka day ka persecution. Kini kendo wat ya ka jing jenjar baru. Kilaban siya ino hagani kapor naman bakimtre banituit pero mensim jong play. But kin hap haga jaka jong jing jar ba but ngani tuipi hamtai kan wan ga jing pen khot ya gi brio ga sa gi ba kham kot jing jing no kan wan ga jing trai ga ba jing dom ba ga ga jing le ga ba shirkai but kin hap anya ya ga purification ga ba kham e but naman ta da bi na pulina ga bible ga ktin ga jong trai ga kren shai na pin pulina ga ga bible dan shibon gi khat gi lamna ga bible ki ba play kuran ga ne ndai ngam dan por na ni fi tang na ka wai ga ktin ga chikni fi ga na malaki ga lamna ga ba lai ga ngan puli ga ktin ga snap ha ga ha ga lamna ga ba lai khat bi ga khmi ga pha yo lam ktin but un kre ga lanti hashwa jonga ba trai u ba yfiwa un wan kan de chala ga yeng ba wa ga ga jutang ha ba bi sno ba khmi wan on trai ba wai ba ban sha ga sni ga jingman jongo ba wai ban yang ba mi pa na ba long ku dieng un pen prang ba kum ka saban gi no sa jan ba un shong ku un pen prang un pen khoi rupa ba un pen khoi gi khonu lebi ba pen prang gi kume ga ksiar ba ga rupa tiken ai ngo trai ye gi jing ai ngo ga hak na khwa ngan ong fi ga nga shupule khdiat na ne ba pin so to ba ga purification ga ga jaka ka ba play wang u e wala ban yang ha ga ga sni ba ha ba trai u wan un pen khoi gi ni bril ga ba tre ba ne to ba ga jing trai ga jong men se ba khoi na ga ga dang ga krani fi da ga jing ke khle na ne Tanginum let shata, tanginum kwa ban poi shikata jing, shikata persecution, nani kata jing sharpen shitom, shikata tribulation, nani kata jing jar ba, bangin sharpen koi de jing jar, balay pim tre mentapan pai show blay like a donut baro, balay limang try na ka one ngani revival, try na do menta sing along la kloy, ngan play donut ke jonga, ngan play ke jing mot jonga, nganum tre ngan shong ke jaka ka balang umja, nganum tre ngan shong ke jaka ka balang kti ke sako rejo, try na ka one ngani jing try ngani to ringkat bat kini ka wa bat people na ka bible ka hajan ka wa haruat jang ka wa ke haba kini ka ka to siya kini ngaliang ba cerita ngaliang usok balong jingba mun mi kasla jang unong terkhom lemni usok unong do way un say usok ba tmana lo brai namar ki jang ka ki mi na ka jaka kentang ti usok jang unong jingbam bat kasla jang kan long ya ka jingpen kia na ka daw ko anong fi kini ka por balay nga sa snow Shirham yung ganyan na mga puli yung ganyan yung ibagaday siya kumniti ba ublay unsdang yung jingtray na temple nga nangyay ublay unsdang na kipriyo yung syakriyo try banda usdang na gayang kamera kabahanan kan sa longkum johi bagay ka ding ka ublay kan hair kaleng bakan let ka bakan pengkya iya kichat benriyo jang ka pertay bang nga nget kinong do khabat barong bi tray ka mublay ngin yung jingat ka bakraw ngin yung ibo jisu ang jingat ka lengkha ka la berli kinong tray ki kindia
But try wang dua ibu try pa igi nong try si gajing at gajang. Na dua ibu taga sini bu blay ibu ki ifi baro. Haba nga kreni nu slap ibu khado. Unil slap nga kreni igi revival gajing try gajang blay. But nga wanra igi ga ka bapenkia. Ka ba meet nega temple. But nga ay kirtangi nega jingkran ka ka bapenkia balay. Namar haba ga ka meet nega temple. Kan penkia lot ya ka pertay baro gaway. Ngam kren tangi bay jing shikri. Nga kren ya ka pertay baro gaway. Nga kwa finum dua igi revival tang hay jing isang lajong. Nga kwa fin dua ibu ganigan sedang negi jing shikri ki bubuan. Batong inyo i jing try gajang blay. Bahaba ga meet ini ka wa ba im kan ya chikman. Ngindan benta hakita gajing try lang. Tungin ya rungko lang hanta. Banginum syong harut rungkaw. Banginum yang nga jaka ka basa jat lani ka balangkti. Tungin ya tuwag lang banginyo i. Uni uso ubaday hamala ka ayom. Harut ka duriyaw. Nginyo i gajing sayso. Nginyo i gajing try gajang blay. Fitip na yam da habaw jisu unwan. Unwan wat so na nga ba na fi. Pinumla ban mi so da ladihi. Haray pin mi so da mafiyag ringkat. Bat kini ka waum ka ba im gajang try. Baruang ka slaha gajang niyo dir mo ba mi. Arun jong ni ka duriyaw. Uday ban penkia nama gani ko kami nega temple ngasno ko bani gani ba lada fikwa banyo i gajing penkia gani ba gajat ben rio ngakwa gani ko por gajing kya kanwan gani gajing pangkan jalon kini ke ek bijag pertagin koilon haba gawan gajing tray ga shisha kajong ni ko wa ka chong try kanwan ben jong fi snow gani ko kitian kanwan ben jong fi gani ko por fi snap gani ngakwa pa finyo i ni up mentayo slap ubakado But nga kwa nga nong ifi, ngim up satya i gajing chenchar ba. Ngim up i gata gajing kordi. Ngim up i gajing tray gajong tao mrak klaw. Ngim up i gajing tray gajong tao false prophet na niyo tao prophet ubalam leya. Ringi up mentay i gajing tray gajong kraw ubo blay. Un pa kat do yo slap uba shisha. Jong gajing tray gajong mensi makuan. Nga kwa ifi gibanget barok iba yo sngaw. Nga kwa ifi barok iba yo sngaw gani kapor. Balay pim join lang hay gini gisni. Pim tip kidang ibriyo jong blay sharia America menta. Tip kidang ibriyo kalek. Way na plang ibriyo say blame mentao prophet uba kraw. U Jonathan kan. U khot menta aga arpadritrik jong September. Ia kaman perlong ia ka global prayer. Ban dua ia revival ia ria America. Ban dua ia pertay. Ban udah khot ia ibriyo barok begin dua. Ngakwang anong ifi. Tungin sngaw niya. Tungin ia dua lang in join lang begin dua. Hagani ka por begin ia sa khmat jong try. Begin ia i ka wa im ka jong try bagan tuol ia ka pertay. Kaya satang katakalan ia ka pertay menta. Lalu fikwa banyo i bagadan lat ia ka pertay menta. Mdan lat syu da ka wepat ka rukom. Mdan syu da ka lenti brio. Mdan syu da ka jingstat pertay. Mdan syu da ki nogi lenti brio hagini gisni. Ngakwa ka ni tu ifi. Kalat banginyo i ka jingtray ka jong play sa jisiyan ka day. Sa tangadan ni duway. Bangi up ia ka revival iyo. Slap ubakado. Babagani ka ka bapenkya ka mina ka temple. Babagatuot ka lang man penkya biyang i ka pertay. Bagit ibagay chat penrio. Net ublay man ka kuya fi na mga ni ka jingkren. Nga net bagani ka kumor ka mga kren siya fi. Nga net bo blay un sedang hagani ka rigi siyang iro. Tuwain ka kuya fi na mga ni ka jingkren. Nga kuwang ini tuwai bat fi. Kalawang breng jong fi. Ibi yang hangi. Ban sngaw. Na fi syong ayin. Na fi doon ang nuang lo. Yo sngaw ini ka jingkren. Nga kuwa fi pelet jingmot. Anong tuwai nganong up ibi jingyap. Nganong up kutuwai ka ay. Nga up ibi jingtray ka jong mensi makuwa. Sa sisiyan hagani ka rigi siyang iro. Nga kwa ngini tuwai lang bat nga kintuwi firu tuwai lang ni sikma bapinyo iya gani ka revival ang gari gichingi tuwai nga yang lang niya play ringkat bagi ni gibriyo gibriyo asnaw gani ka jinkren gichinga mayo igen tuwai ka nang gijing sawa ka ba ngayo asnaw play haga donot ba nga renget aplay ngayo asnaw baga nang gijing tuwai ka makraw aplay nga niyo ishibon gibriyo ganyo jingpenit shibon gibriyo ganyo siyam nga gijingpenit man marong ka tuwai ka taga sniw nono bakhat karpani ka kateng gijong tuwai Anpun ia mablay. Nanangit bagani ka wao mayong kan sedang na manmi naga temple naga yiyang ka jametray. Kapamut nangi kibriyo ka syakari ia mablay. Pelong ingi bagini maap ko try. Pelong ingi bagini iit. Pelong ingi try. Bagini may kadakti bagini may karen snail. Pelong ingi kan try bagini i bagini dan kami ka jingpan bag. Bagini pai siya may naga donot baka. Maragi kamat jangi gini i siya makham jingay. Bagini may itang hangni kan try. Ay gini i siya pamat jangi ka jingjaya ka majamata. Ay bagini i kan try. Bagandang ka jing tekno ka jamedo slabu bakado. Baganda tuwaiman na maya gini yiyang isam kiba yung snow na ka jingkaran. Ay kan kamen ka donot jangi bang I can pinky you don't know junkie do give me a side but give it away. But I don't like a sweet. Can do I begin your snow of a don't know. You no slap. But many I do I. How do we know you eat a signal like a swim minute? Hack up a man's up high you slap can try.
na ailot shmega puram na tuai ko pai rigi changi na tuai ko perthei bra ko bai na tuai nang ni ko pai brio baro ko dan hamno ai ko try begini o ma di jikia ko jong men sim ko na tuai ko pang ko try tiam ko jame ko la kren kan len magalo ko jingle khushat baro ko brio but dongini yan kan try begini o i up lay begin bakum ko mek ko jame ko lang ko khen to bia ko khen sti but ko dan buram hashwa ko jiwan ko jame try ni ailot shmega puram ni snow mo ba mayo snow ni ko jingwai haga keteng ko jong shisu ni amen Lain ko hui fi ko po ang kerpat i fi ko po ba kabalahi na po fin share si kiwai para haga jugo po ro na pa fi mo subscribe ya gani ka YouTube channel ko ni bo kanang ba kanirap ya pihi bila ya gaban yo ya ka di mo ya pumi po ba ipumi pa Sunday lain ko hui fi lai shibon bat ngalanget ba lalu kita resmi ngini